Jingla jang phi bangkran haka jaga beba ka long ka wei na ki benta ka ba kong santam haka ni ka juk ka bang imenta fi ka jingnang jing start baro hoi giton haka ni ka juk menta ki degree holder ki master degree holder ki PhD holder henry wala ki khot ki bangkran haka jaga beba kala bende ha yeng mane kala bende ha yeng club ne haka ni benta ki khnyo balai ka long kon tur mar kim don kata ka skill bangkran haka jaga beba kat nungut na plan chupi ki bating man kran haka jaga beba habang ong hani kran haka jaga beba kam syamut tang ka jingkran ha pulpit ha yeng mani kam syamut tang ka jingkran halor jong stage ha po yeng club kam syam lamut tang ka jingkran halor jong stage ha school jong pi lani ha college jong pi haba nga ong hang ni kran haka jaga beba ka kedawru ya ka jingkran ha yeng ha sam jong pi kala bandai ka jingeseng yeng kala bandai ka birthday party kala bandai ka no ka meeting ka ba penlong hayeng ha sam jepi lara fi yeng marwe kita kinong bat kinong ngap jong pi ken ngap ya ka jingkran jepi ya kata lakhot ya ka jingkran ha ka jaka beba ka jingla jepi ban express ya kata ka ka ba himut ha po ka jimut ka jimpar khat jepi bat haba kita kinong ngap jepi ken ngap ya pi kin sangau tho ba ya ka ka ba himut ban pen sangau tho eki ya kata lakhot ya ka the art of public speaking skill menta ka sngi ha ka ne ka video jonga ngini kan phang jong ka ne ka jingkran haka jaga beba hoi ngatip habang ong jingkran haka jaga beba don artli ki jingli ka bangi hap kali balai ka don kamingi bangin long ki nongkran haka jaga beba ka ke jimentoy ngin yo da ka ba long ki nongkran lene ki long ki nongkran ki batibit ban kran haka jaga beba ka ba art pat kupno bangin long kita ki nongkran haka jaga beba pi na ka por shpor bon ki bru ki yet ho ki ong ba kane ka communication lene ka jingla jangi ban kran haka jaka beba ka long ka sap ka bakar pang ka ba ublei ul aing hendre nga ong pm kata ka long ka ba bakla ublei u aing ya ka jo ka sap hendre ka don kamingi pat ban develop ika ya ka nek om shem lakhot ika ka talent om shem lakhot ya ka sap hendre lakhot ya ka art ka jingla habang ong ka jingla ka jingnang ka art ka long ka ka ba ngila ban develop wat larang ngilong ki bru ki ba lerang kat no wat larang ngilong ki bru ki ba ting kat no ru Henry larangi persyang ngin sala da ban long ki bru ki ba tebet ban kren haka jaka beba menta ka singa ka ne ka jing hika jonga ngan IP ya ka jing hika bale ka don kamingi bangen long ki nong kren haka jaka beba bat haka bakut jong ka ne ka video ngan IP ya ka jing bemna haka jing de bat kumno ba phin long ki nong kren haka jaka beba PE ngi im haka ne ki juk menta ka jing nang jing start category barabar hot ngi don Henry ban express ya kata ka jingnang jing start jongi ban express ya kata ka ka bangila pule ya kata la khot eka the art of communication the art of communicating the art of public speaking skill kumta ka don kam yangi bangin lon ya ka art bat ngan ong phiba lada phila hisha ya ka art ka jing in je phika long kham halor ban ya ka jing im jong ki wepat ki briu ki badan hagatu ka feel ka ba fitrai kala bande ha jing school kala bande ha college kala bande ha balang jong phi kala bande ha imlang salang ni kala bande ha kinu ki feel ha ka jing im jong phi lada fidan ya ka skill the art of public speaking skill ka jing im jong phi hishagan ong i phi bakan long kham halor ban ya ka jing im jong ki mendaga singin IP ki sandali ki jimentoy ki bangi laban yo da ka balong ki nongkren haka Jakarta kabanang kong khot eka ka jingla jangi ban penget ya ki breu da kata ka jingkran ka jangi conviction kabamut ngila ban penbor ya ki breu da kata ka jingkran ka jangi la bandai bangi persyang ban pensengau tho ya ki we ya kata ka ka bangi mut lamba jong ka jingkran ka jangi la da ngila ya ka ni ka art of speaking skill shisha ki breu nget ya ka ka ba fikran pat ya ka ka ba phila mut ban pensengau tho ki shisha phila ban pensengau tho ki phila ban convict ya ki phila bandai ubreu ba terwatir lada finang bha ban convict ya ki beru haga bukut jong ka jingkran jong pi thet ya ka to tir ka ba velat mu ban terwa haki kala ban fila bande ki no hikai lada finang bha ya ka ne ka art of communication the art of public speaking fila bha ban pen sang tho ya ki khna jong pi da ka jing hikai jong pi bar ka jing hikai jong pi kan long ka jing hikai ka ba sei so ka jing man toy ka ba ar ka jing i tho fin long ki bru ki bala i tho da ki bru menta lada fidan bha ya ka ne ka sap marsan i ya ka kerteng jong pi ha ka program ba menta ka sngi de ma phi ubang kran ha ka ne ka jingalang ki bru na keleng jong ka jaga kin lek wan chakata ka meeting ban le ngap ya kata ka jingkran ka jong pinamar fidan kata ka jing itho ba filong uta unong kren ubala ban pensngau tho ya ka ka ba phimut but what ya kata ka ka ba kila tip lu paro lada fikran ma phi kindon da ka we par ka jing ngau tho ya ka to ka banta what lada ki biru kila tip lu pa phang jong kono ka banta ka ba phimut bang kren
Henry lara fikran mapi ki beru kinang sengau tho shu ya ka to topik ya ka to benta ka ba himut ban pen sengau tho eki findon ya kata ka recognition ka jing itho but haba ki beru ki itho ipi kumne kata ka nam but kata ka kerteng jipi kan sapreng kan sapreng keleng saudong jong ka jaga ka jing mentoi ka walai haba phila nang ya ka ni ka art of public speaking skill ngan ong pi pindon kata ka mensem jong ka jing slur kala bande hagano kono ka benta ka ba fikran lada finang ya ka ni ka communication skill pindon ka mensem jong ka jing slur ban express ya kata ka aka ka ba pitip ban express ya kata ka aka ka ba phila mut mat kumne kata ka jing ting kan jakno na ka jing im jempi bar ka jing slur kan wan ha ka jing im jempi bat kane kan irap ipi ha ka jing im jempi man la ka sing kala bande ha ka kam ka jam ko fitre kala bande ha ka professional life kala bande ha kinu ke benta ha ka jing im ke jompi but lada fidon kane ka mensem jong ka jing slur lada filit ban attend ya ka interview kan develop kata ka mensem jong ka confidence ka mensem jong ka jing slur hapi bar kumne kata ka interview jo phi kan long ka interview ka job ka jing mantoi ka basaw ka lat ka lenti ka opportunity menta lara finang bha ya ka ne ka art of communication skill finang bha ban communicate bar ki beru fidon kata ka mensem jong ka jing slur pin yo ya ka lat ka lenti ban sha jit na pleng jong ki babun menta lada village ban attend ya kanu ka interview lada finang bha ban express ya kata ka idea jempi kita kinong interview ki syong kumba pra khandai ngot ki keli jing keli phi ki pe ya kata ka jing slur jempi ki pe ya kata ka confident jempi but lada finang bha ban communicate lada finang bha ban express ya ka idea jempi pindon ya kata ka lat kelenti ban syajit na pleng jong ki babun kumta ka don kam yangi bangin don ya ka ne ka skill bangin nang ya ka ne ka art of communication ka benta ka basan bat ka benta ka bakhado pinlong ki biru ki ba pher na pleng jong ki babun la fit develop ya ka ne ka communication skill la ne ya ka ne ka public speaking skill pinlong ki biru ki ba pher na pleng jong ki babun kumba nga ongi phimene ka recognition findon kata ka jing itho ka ba kham pher bha namar philong unong kran ubashisha omba phik deukti ya kewe omba phik no ya kewe henry be express ya ka aka bashisha ya ka aka bade bat phinlong unong kran ba pher na pedeng jong ki babu bonsen yo iba ki nongkran kini kesngi ki shuben ki shukono ya kewe daka jing thumu ban pen kentiu yalade henry ngan ong phi ba kata kalong kababakla ngimde ban pen bo ya kiwe daga jin thumu ban pen kintiu yela henry nginde ban pen ngau tho ya kiwe ya kata ka jimbakla ya kata ka jingduna ge jongki khlang bakila ban pen bej na kata ka lenti ka baki julek ban shwa bat kumne fin long kin nongkran ki ba khamper na pedeng jong ki babun ki paralog ki be ke jonga mentangin poi sakane ka benda ka ba kongsan jong kene ke video jonga mentaka singa ka bangan ip ya ka wei ka jingpen bena hoi mene ila yo ya ka jikai balai ka don kamengi bangin long kin nongkran haka jaga beba henry mentapat ngan ip ya ka jingpen bena kumno ba phin long kita kin nongkran haka jaga beba ki parlok ki be ka jonga na kwa ban ip ya ka wei ka jingpen bena ba nga la launch ya ka wei ka course ka mga ai karte how to master the art of public speaking skill la ne ka communication skill haka ba ngan ip ya ka jikai completely haka jingdi pat ka communication skill step by step but hadin balakut jong kata ka course ngan airu ipi yaki notes ba phin pule but haka joko por yaki exercise ba phin le but haka joko por ngan airu ipi yaka platform ba phin express yaka taka e ka ba phila learn leng ba jong ne course namar bonsen ke jia haka ji ibni hoi ngi don kata ka sap ngi kwa ban long kita kinong kren re ngim don lat pat ha e ngin kren hendringan ip yaka platform ba phin express lane ba phin practice yaka e ka ba phila learn kumni kata ka jinglon jupi kan long ka ba sai so bangala launch yaka wei ka application kabadai haka kerteng ke jongahi remingson paman but hapo jong kata ka application nga launch yaka wei ka course nakabanta jongpi kabanga ai kerte kumno ba phinlong kita kin nongkren ha ka jaka ba how to master the art of public speaking kodor ke jongka haka jingshisha ka deban long sanspa tengka henry nakabanta jongpi ki subscribers ki bi ke jonga ngan bo eka arspa sanpho tengka haka jingshisha ki company ki ba develop ya ka application nakabanta jonga ki ong nga banga day ban bo ya ka course hakador 1000 sanspa tengka namar ki ong ba ka course ko jong phi ka long course ka jrong ka course ka don kamba one of the most demanding course henry nga ong ki nga ngam shem kwa ban kamai na ki subscriber janga henry nga kwa ban ai ya kata ka jing hikai ka ba pakka ka jing hikai ka ba janai
nak minta ke jongki nak kata kata ngan bu ya kador jongka sanspa tengka bat nalorang ta ngan penduna show arspa sanpo tengka bat kador final jongka kan long arspa sanpo tengka kumta ki perlok ki bi ke jonga wan om punut ya kata pisah jopi arspa sanpo tengka pintet ya kan ke kos empat penyo ban pendon kami ka baro shijing im jongpe kan ke kos shisha ngan ong pi bakal long ke kos ka bala ban penkela ya ka jim ke jongpe nama kata download ya kan ke application ya ka link ngalapu hapo ka description jong kan ke video mat video ro ya ka jingtip ka bakam bania hadin fi ada ban download ya kata ka application but ngangai scam ba pin register shit hem nak mentahan jong ini kos ngin second pi hapo jong kata kos kada hadu kata por bye bye stay safe